Neke Eucharist Bakuit, Tungin Duwai, Nagabinda Letizia, Karsimli, Banyaga Jinjatai, Bamjukut Mensiam, Duwai Nagabinda, Rosemary, Belinda, and Maulong, Nagabinda Jinkoi, Jinkia, Duwai Nagabinda Estina, Yapiniao, Ba Nagabinda Jinjatai, Bamjukut Mensiam Jungi, Duwai Nagabinda Delphinus, Yapiniao, Parki Ingasem Barokawe, Duwai Nagabinda Ba Maksalin Karmudai, Banyaga Jinkoi, Jinkia. Jingwai nomor Laispa Sopo. Laispa Sopo. One paraya royal try. Hallelujah. Kohimen ko para tongin songu yaw jisu nagabinda ka jinkot ka jungu ban mane yaw ban shimenda ha ka nega kinia ka kriyam bakoit nginangai ti haw jisu yagi jingtumu jongi bara nginang karpad yaw jisu bana penslay yangi da ka jingit karpang ka jungu giduai nagabinda ki bapangi bashitam ha ka negi Eucharist bakoit Padngi aiti abara ki beri ki berdha padeng ki jing nge babun chai. Ha kerteng uppa baru kon baru men siyam bakoit. Amen. Ka jinga e jango trai jangi u Jesu Christ. Pad ka jingi jango blay. Lem pad ka jinga sulak jango men siyam bakoit. Kendan rengkad bat pi barang. Rengkad bat piru. Kohimen ko parato ngin sangesh por ban ko slai halaka do nur kamen siem jongi nagabinda ki por barro ngile pop badle se ngialam bakhala yakiwe ngiesno naka jimpule naka kitab jarameya uwe u prophet ula yalam bakhala yakibriu dakaba a yaka jingtip bhamde na uple bunsin ngi kran bo giktin gatilij bam shimla shang nongri ngi pensausi yakiwe ngi penjinjar yakiwe lemba giktin gatilij ngi pensausi yakiwe lemba ki jingle jongi nginang sange shipor ban kuslai halat baharo kita ki jinglang pangindup la ban shakri janai yaw jisu Jisu be it map yangi side code yangi na baro ki pop ki bangelele nga plam How blay badan bor pada happy ko himen ko para bangalele pop shipun da ki jimpar khat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ki jingle palat janga da ki jingle palat janga da ki jingle palat pakrau janga Namar kata ngakarpadi kamaria bakuit kabayaisa katisoti yaki angel bakiri kuit baria pi ko himen ko para banduai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badan por bara winis ne yangi badendala map iki pop jangi unialam yangi shaga jingi mbam jekut Amen. Try can
kindratku bleisneyangi Trai kindratku bleisneyangi Krisurabku kono penim jangi penim yangi Trai kindratku bleisneyangi Trai kindratku bleisneyangi Krisurabku kono penim jangi penim yangi To ngin nia tuwai. Bu ya ke jing temu jangi baro. Bau jisun karku yangi. Duai ru nagabinda ka Bible Convention hakane ka sing sai jain. Par nagabinda baro ki bawan shimenda hakane ka Bible Convention. Par kadba ki snap ya ka tino try kadba ki duai ki dio ya ka jinga e hakamen siem par hakamet ka par jangi. To don hajan ki shakri jamme ko trai but to ai ba ki bakar part kin shem iame u basbun barabor ba hakito ki bas ngo krau bandon iame kumunong tau badunong senshar men pendemai ya ki ba mela tau but men recop ya ki ba mela pendemai da utrai jong yu Jesu Christ kun jamme u ba imbat senshar renkat bad me Hake jingelong kawai jungumin siem bakui ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na kitab u Jeremia kalnong kabar papra kat khot ka ba ibe ter hadu khatinyo ha kata kaju kasnem hamar basdang kaji sanchar usetikya usem juda ha ubnai ubasan jom kasnem kabasau uhananya ukon uashur unoya tholupa ubana kipon ulakren hanga hakayeng utrai akhmat kilengdo bat kipaj baba ro uong kumne uong utrai kipaj ublei ka Israel ngalakdia ayaka juwal jong usem ka Babylon hapo arsnem ngan sawan rabyang syakane ka jaka yabaro kikiu kipliang jong ka yeng utrai ya kiba Nebuchadnezzar usem ka Babylon ularong no nakane ka jaka sya Babylon ngan sawan ya lambyang ro syakane ka jaka ya Jekonia usem Juda ukon jong Jeho yakim bat ya kino petwir na Juda kibala le sya Babylon uong utrai na bangan sakdia ya ka juwar usem ka Babylon ti Jeremia no tholupa ulakren hauhanania no tholupa hakamat kilengdo bat kipaj baba ro kibaya yeng hakayeng utrai bat o Jeremia no tholupa ulaong amen to utrai unle kumta tu utrai un pen orlong shisha ya kikten ba phile tholupa bat unwan rabyang syakane ka jaka na Babylon ya kikiu kipliang jong ka yeng utrai bat yekino pet vir baro henrai menta to sngap ya kani kakten ka bangalakren habayo sngau mapi bat habayo sngau kipaj baba ro kinoya tholupa ki balawan hashua jong phi batjonga na do hendai hentai kile tholupa shapang kathma kanem snu bat ka khlam persha bon kiri bat ki hima ki bakrau shapang unay tholupa ubaya tholupa ya ka jingsuk leitat enda kakten jong ta unay tholupa ka orlong ti en satip ken ba utrai ulapha da shisha ya uta nong ya tholupa ti unoy tholupa hananya ulashim ya kideng juwar na karandang Jeremia no tholupa padulakdia yaki bat hananya ulaong ulakren hakhamat ki paj baba ro uong utrai uong kumne kenyan kdia ro ya ka juwar Nebuchadnezzar usem ka Babylon na karandang chong ki jaj penriu ba ro hapo arsnem henrei Jeremia no tholupa ulalek no la kalenti kato ka nepor haden bau hananya no tholupa ulakdia no ya kideng juwar na karandang Jeremia no tholupa
kaktin utrai kalawan hau Jeremia ka ong kele ya tho Yohanania utrai ong kumni pilak dia ya kajuar ding Henry ngan sathau ka jaka jongka da kajuar nar na ba kumni ong utrai ki pai ublei ka Israel ngan sapen ba ha karandang jong kini ki jaj ben riu baro da kajuar nar jong ka jinglong mrau ha unibu khanesar usem ka Babylon batkin se shakri ya u na ba ngala IT ha u wat ki marat khlau ti u Jeremia no tholupa ula ong ha Hanania no tholupa to sha skor ko Hanania utrai shampha ya pi bat phila pelong ya kini ki pai ban shania ha ka jinglam ler namar kata utrai ula ong kumni ha khami ngan veng no ya pi na ka sla khandeu ha ka ne ka snem phin sayap namar ba phila kren kan sha persha ya utrai ha kata hi ka snem ha ubnai ubahin riu Hanania no tholupa ulayam kaktin chong utrai Isongo iauble. Sam sispa kat kendai nomor praspa kat pra. Kajimpule na ka gospel bakwait kat kumu Matthews. Kaburam ame ko try. Habau Jesu layasno shapanga jingiap jungu Yanis Baptist. Ulamino nangda dakaling badula late webriu shagajaka kanja. Henry habaki paid ba kila yusngo shapangata. Kila mi nala kishnong. But kila boot ya u daka kijat. Haba ula hiat na kaling ula ya u paid ba babun. Te ula dap daka jings ngo sane yaki badula pin koit yaki bapang junki.
Endala kam no kasngi. Kisinran kila wansha u bat kila ong. Kane kade ka jaka bakenja. Saka porru kala palat minda. Topano yakipaid ba. Bakin ya late shagishnong. But bakin thir jimbam nagabenda yalade. Uji sula ong. Kimdon kam ban late. Pikain to ai bakin bam. Kila ong ha u. Hangne ngidon tang san tiligipu bad ar tiligitoka. Te ula ong wanra yeki hangne hanga. Ula pa yeki bruyu banshong hau plang. Nangda ula shim yeki san tiligipu bad ki ar tiligitoka. Ula kemisha bani. Badula kerku badula kidia. Badula ay yeki kipu haki sinran. Bagi senran kila sam iki haki paid ba. Baro kila bam habandak kada. Bagi senran kila lum kadar shang kilingkot lingkai kibatam. Kiramba kibala shong bam kila long kumba san hajar mut. Klam dakain ya kikinde bad kikinna. Ka gospel jong utrai Kajingaro yamek Chris. ko himen ko para beid ka utrai Jesus Christ. Ngiyos ngo naga kitab Jeremia nungya tulupa. Uwe nungya tulupa ubakerteng Hanania. Ulawan ban talk yakipay di Israel. Ula wan ban ong hana uble ukran kumne. Bad ula pinget biji ki brio. Bad uble ula yo iya ki kam jongo bado. Bad baro kila ngeit hawu kila leit pai. Henry uble ula persad u Jeremia ban leit itu biang iawu yak jimba kalajom. Ula pinbiji ki brio hana yakaba uang kawan na ubele. Bad kaya kaba jia hawu ngitip. Haposhis nem ula kerlon iap na marubele ula om. Kum kini ginongya tulupa om deban imshu. Ko himen ko para ha ke yard ki yeng jongi. Nagabinda ke jing mentoy shimet. Tenteng ngi pindon kam yakaburom ubele. Bad ngi stang ban kran haki briu. Hakaba ong ublay ula ong kubne. Habangim parong itip ublay shimla ong eye hapi pistamban pinbait igi briu pinbij igi briu dakaban pindep bad pinurlong yakaba ngitra kane kalonga jimbakala tende hakane ke jukaba minda kidang mi buon jay kinong yato de pa don buon ki briu hakerleng Kibashong haka kerteng jengu jisu. Bad ki keren haki briu buon ki ke baro. Nagabinda ke jimmen doi shimen. Ngila ban yosngo habaki briu ki wan banduai ki ong. O ngala leisha uta. Ngala leisha kata. Bad kila ong kumne iyangi. Bad kila ong bangi don kum kini ki jinge. Bad don ru hagini ki juk minda. Buon ki briu ki wan na jingai na jan. Ban ong kilong kinong ya tulupa kum Hanania. Don buon ki briu ki van ban ong hangi ha ke jingjin jar jongi talada pile kumne ngan sale kumda. Te don buon ki nong ya tulupa balam ler ki ba pinge bije ki briu but kumjuru don buon ki briu ha ke jingjin jar jongi ki suk but ki koloi ban pidyang ya ke jingtarwa jongi kum ki paid Israel. Ki paid Israel ki don hapadenge jingjen jar namar usyem Nebuchadnezzar usyem jong Babylon ula ralut ya kie baro nagari jongi but ula perlong ya keri hapoke jingsen shar jongu. Ki paid Israel kila shem jinja. But haba u Hanania ula yo ya ke jingjen jar jongi brio ula perkat ula banshim kabu daga jingjen jar. Ngimde ban shim kabu habaki briu kib don hapadengi jingjen jar habaki don haka jinge.
Henry ngila ban yoi buon ki bruyu kishim kabu haba ki bruyu ki don hapadenge jing jenjar. Ngi don buon ki nongkini akumne. Ki ba pinge bije ki bruyu haba ki bruyu ki shem jing jenjar. Ki on han adon ki balais niu yepi pia ban le kum ta ter. Don ru ki nong duwai ki ba on kumne. Hoi ublei upen bau kumne. Haba ublei shim la pen bau ye. Henry should talk ye ki bruyu. Kane kam de ke rukam bangide ben pinyad ye ka sur chung oblei. Ngide ben long kum mujaramia. Ubas ngap shisha ye ka sur chung oblei. Klamdas ngap ye ka sur chung oblei. Ngimde ban peni hakamat ki bruyu bangil long ki bruyu chung oblei. Ngide ban long shuk kongu ngide ban yaid ye ka jingem jungi daka ba shashkor ye ka tin chung oblei. Nius ngo na ka gospel min da kasni. U Jesu ula yalam ye ki apostol shak rikenja namarba ulakwa bandon lang batki. Henry bun ki paid ba kilawan namar ki paid ba kilayo I ba u Jesu ulong uble bashisha. Namar kilakwa banska. How Jesu omdon kano ka jing tok. U Jesu ukran ya ka jing shisha. But ladangi shania how Jesu bakran ya ke jingshisha ke jingim chungi kalang ka ba seiso. Ni yusno habaki paid ba ki la yalum saudong chungu. U Jesu shim la shetkala ki briyo. Ula yo I ya ke jingdon kam chungi briyo. But ulakwa ban pinbiang ya ke jingdon kam chungi. Namar kila trang ya ke tino trai ha ka donu chungi. Kadba kila trang ya ke tino trai but kila shang slam badu Jesu kila stang ban tengan ha ka med chungi. To Jesu kwa ban pinbiang ya ke jingdon kam jong ka met jong kiru. Habaki apostol ki ong kane kalonga jakaba kinja kimdon bam kindon di tangke jingkar dosula. Henry habaki paid ba ke la ngeit how Jesu. Habaki apostol ki la kongo how Jesu ke jingkar do ka kerlalong ka jimpahu. Ka jingkar do ha ka jingim jongi kan kerlalong ka jimpahu pahai lada ngis ngap ya Jesu ladangi kongu ya Jesu ladangi ya rengkat badu Jesu hapadeng ke jingkerdo bon apadeng jongi ngi persyang ban perlong ke jimpahu pahai lemba ka jingshan ya ka perte Jesu hikai yangi ban yo mad ya ke jingkerku kaba utrai ulaban wanra ngidon kamban shashkor yawu ngidon kamban kongu yawu bad habangi kongu yawu ka jingkerdo ka kerlalong ka jingkerku ka jingkerdo kan kerlalong ka jimpahu pahai bad ngindop yoro ya ka batam kumbang yusno ki apostol ki lalum ki lakar kadar shang ki upo bar ki briu ki las ngau kadang ko himmen ko para u Jesu kot u ver yangi ban pen kadang e ki briu pen kadang e ki briu ha ka donu jongi ha ka men siam jongi Jesu kot yangi ban sautu ya ke jingdon kam jongi himmen ki para jongi Jesu kot uver yangi ban yarap ya ki batuk omde ban pindon kam ya ke jingtalot jongi nagabinta ke jimman doi jongi kumbalale u hanani ya nongya tulupa bala tok ya ki brio ko himmen ko para ke jinge jongi kalong ban ya jan badu Jesu ban mane ya Jesu omde ban shim kabu nagabinta ya lade shimen Omde ban im nagabinda ka jimman doi shimen. Lada manga ban maping ngeit how Jesus Christ kalong nagabinda ka baneng nagabinda ban yalam yakiway siya ka jingit ka jungu Christ. Omde nagabinda ka jimman doi shimen. Tongin duwai ha ka nagi Eucharist bakuit. Lada don kano ka jinglong hapo jungi kapa pelong yangi ban wad ya ka jimman doi shimen. Ha ka ba kanglad ya ka jingkar ko yakiway. Ngin kerpat Jesu pindu no kata ka jinglong nangi kenapa ngilong ki kun basisha ngilong ki nongya tulupa basisha bas ngor mensiam badon ka jimmut ka basisha hakamatu Jesu beir kerku kardo yangi pensle yangi bangin dupla ban shakri hok yame kalam wad kano ka jimman doi shimet en ya ro ya utrai Jesu Christ Jilom la jilom amen ko himmen ko para tongin plai ka jingeit ka jungi ngangeit how lay pa ban bor baro unang tao ka baling ka kendo but how Jesus Christ ukun mamawe jungu
utrai jungi, yau bala puna men sim bakoi, yau bala khana kamaria teisoti, yau bala shale bein hapo Pontius Pilatus, la sana arpana yau, la yap la tep yau, la hiasha ki bayam, kagas mi kapalai la mi pat ki bayam, la kiu shabene, shang shakamonu blay upa badon borbaro, nang daun wan pa ben bishari ki bayim pat ki bayam, ngangi do men sim bakoi, Hagabalang Catholic bakoi, Hagajin Yasulakir bakoi, Hagajin Mabiki Pop, Hagajin Mi Pat Kado, Hagajin Imbam Jikut. Amen. Lai spa in your po. Duai ko himen ko para baga jinknya jonga ba jumpi kallong ka ba priang khon hau blai upa badon por baro to try priang jinknyan gikti jongpi nakamanta ka jingero ko purom ka teng jong u ka jimontoy yangi ba ka palang ba khoi jong u baro ko wei to sngo sene ban pen khoi ya gini ki jingai ko trai ngi kar part ba da ka ba me priang ya ka jing tarwa jonga jinknya ba kinja men siem to penjanai yangi ban long ka jing tarwa bam chikut hame da ukris utrai jangim amen utrai undon rengkat bat piru to ken tiu yala ki donut ikin tiu ki shau trai to ngai ngu ya utrai ublei jangim ka song hok bat kate da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi Hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenrat ko pa bakui ko blei badon bor bat bam chikud namar wat lada mem don kam ya ka jinge ro jangi pin ban ka jing sngo jangi ka dehi ka jingai jame namar ka jinge ro jangi kim pinya reye ya ka jing krao jame henry ki arap yangi naga binda ka jim penim lempa utrai jangi u Jesus Christ bat kumta rengkat bat ki kinkon ruai jangi angel Nia ro yame bat ngi pen pana daka jinka men. Ubaku utrai ublai kipan mengkurte sawada kaburom jongme Usana urai ublai shadro Tongin IT yagi jingang nu jongi baro bangin duk long ki kun ki bashania hau jisu hapadeng ki jinge ki jing jinja bau men sim bakuit un pen shai shushu yangi balong ki bawat yagi jing shisha
dashisha melong ba kuit ko trai kata may jong ka jing kuit barong namar kata ngi kar padi me topen kuit pen gandang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sem jame kum ka umje halo jongki bakin kalalong yangi kamet bargasnam jango trai jangi u Jesus Christ hakapor baladino yavu badala ka mons nobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya opo bada ka bain mo biang yame ula kedia ya u badula ai halage sendran u ong to shim batobam nakane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enahiti naga benda jumping Haka ju keru kamendala le bam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ulaya ka hala ki sendran u ong to shim bat to dina kane pi bara namar kane kalonka kuri janga snam janga jonka jutam batti mai bad bam jukut ya ka bayan pen mi naga binda jumpi par naga binda ki babun naga binda ka jimmap yaki pop to le ya kane ban kan mau yangam Kusnam bakardor jangu Chris. Tapen koid yangi. Pen koid ya ki men siam hadim pen koid. Tapen koid pen kia ya ki bapangi bashitam. Yada yangi nau bamen. Kajimaya jonka jinget. Kata sin bangi bam dunia Bad ngidin akan ikakuri Iben blaga jing yap jong mekotrai Tadadu Namar kata ngi ki ba pinmenda ya ka jingya pat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trai u pu janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mela nyu yangi ki ba bit banya hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas ngi verit ngi kar pad yame bangi ki ba yo binda haka met bat ka snam ukris ngin long ki bela pinyat le kawai da umen sim bakui Token mau ko trai ya kabalang jamme kabala priyang ha satala kaparte but to penjana ya ka ha ka jingir renkat badu Francis uppa ba ku jangi Wilbert Marvenu bishop jangi but bar ki lingdo but kirinium Token mau lemro ye ki himmen ki para shinrang but kinde kibela yotia da ka ba kermen ya ga jimmi pat but ya baru kibela kalat no ha ka jingis ne jamme top diang ya ki shaga jingsha ka koma jamme To isne yangi badong ikar padyame barengkhat bat kamaria te so di bakoi ka kami jongo blai u Joseph bakudo kurim janga ki apostol bakoi u Francis disease bakoi bat baru ki rikoi ki bela pen swabhai me pateng la pateng ngilong ki papit ben yo bin talem ha ka jingim bam chikut bat bangini ro bat pindon gorom me da u kon jamme u Jesus Christ Davu lembadu badhavu kalla hamayu blayu pa badan bor hake jingelang kawe jungumen sim bakui barro kaburom bad ke jingero junom la junom Amen ko himen ko parato ngin duwai kumbau jisu lai kayangi nagabinda baro ke jingdon kam jangi duwai kerpangro nagabinda ka Bible convention hakane kasngi sai jain Pat bara ki brio ki bapangi ba shitan ki van shimenda bakin dupio eka bor jongo jisu halo jongi kopa jongim Uba hapening kalong bakoi kerteng jame
kan wan kai ma jume kan long kan wan jume a kan do kumpa happening toai ngi mata ke jing bam jungi ke bahala ke si batoma bringi ke kan jungi kumbangi rima be ke belet sni but what the lamingi shaga jing pensoi and rate of light ngi like a basniu top light yangi karpat ko trai na ke jing sni baro ha ke jing spoon jamme toai jing suk jing sign ha ke sngi jungi kramba da ke jing rap ke jing sne jamme ngi light baro bona ka pop ban ngi yo jing da na ke jing jinjar baro kadang ida ngap ke melen dia ke jing karmen bakoi bar ke jing wan pa jungunong penim jungi u Jesu Christ namar ka jongme ka long ka hima ka jongme ka bor ka burom chunom la chunom kotrai Jesu Christ me ubela on ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jungi henry ya ka jinge janga balang jamme bar ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ya ka jing suk bar ka jing yatli ka wei kat kum ka mon jamme mame uba im bar ba sensha junom la junom amen ka jing suk utrai kandon para bor rengkat pim rengkat bat dap ta ka jing edu Christ tong ini ai markelia o kun lang bro me baki no ki pop ka birthday o siao se ne yangi hakami ukon lambro jungo play hakami bucket na ka pop junga parte sukito ke bala kor shaga jinka wai jung ukon lambrot o kan ra long so ho amadru ko ying junga rais om kana ka tin ka man sim junga sia hi
duai hagane ki Eucharist koi ai baga jing tu mo jogi baro kalong ka basiso menapin slay yaki men pat men sim menapin kantang yaki menapin koi ben kia yaki menapin lai lo yaki naga bor jaga jing seniu naga bor jaga bamen naga bor uksoi ai bagi nang yo bor tamai halo jangi vai pai ikayang iko Jesu ben shania tele telani ami nama aga jing kar do jangi aga jing shisam jangi mewan rai ga jing pahu ga jing karko ya ga jing ake Jesu ba ye ai boring imin ta aga negi Eucharist ba koi pat kar do maro ge negi kon ke batrang ka ma chame lemba ge negi mas online kat ba ki shanghai kat ba ki dwai shirhem mena kar ko yaki ing jangi kar ko yaki ba yit ba toin jangi kar ko yaki kon gekti kar ko yaki kam ge jam jangi kar ko yaki ba pangi ba shitam baro ai bor ko Jesu shemde pura egi ko Jesu hallelujah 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 Tong in near the why. To senran lendi daga jingada bayane jame kotrai. Yakitu kiba me pendemai daga jingai bakenja bene. But I bakitu yakiba memju sange ban eat brem. Kinkalalong kiba bit yakajing sius pa bam jikut. Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengkat bat pim. Rengkat bat pim. Play badon bor baron karkuyapi. Uppa badukon badumen sim bakoit. Amen. Yalisuk ban penbana yakakubar babhajung utrai daga jingim ka jampim. Yisongo yaublay. Laispa kat hinda. Sim bakoi, maralang ba menikong, jumatal berabo, jenama amen. And your right, Yesus Kristus, jenama.